Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Bad nga kular ban trei shitkhlem da ka jingkhuid mynsiem bad da ka jingkitkhlieh. Ym na ka bynta ka Ka Hynñiewtrep National Youth Front Central Body ha ka 7 tarik u Nohprah 2022 ka la pynïar ïa ka shnat treikam jong ka seng da kaba pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka HNYF Nongpoh Circle, ha kaba la sakhi lang da u President ba rangbah jong ka seng, u Bah Sadon Blah, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki nongïalam ka HNYF Northern Region bad kiwei kiwei. Ki nongïalam jong ka HNYF Nongpoh Circle kiba la shah pynskhem ha kane ka sngi ki long u President Bah Robert Thabah, Vice President Bah Syrpailang Makdoh, General Secretary Bah Fulbok Lyngdoh, Assistant General Secretary Bah Virbor Khongbeh, Finance Secretary Bah Kyrshan Uriah bad kiwei kiwei. Nga u ba shong ba sah ha mynta ka sngi, nga la pynïasoh ïa kane bad ka seng HNYF ba ngan long u dkhot ba pura jong ka Bri u Hynñiewtrep, bad nga kular ban trei shitkhlem da ka jingkhuid mynsiem bad ka jingkitkhlieh, ym na ka bynta ka myntoi shimet. Bad khlem da don kano kano ka jingshah pynbor ne shah ïalam bakla, nga kular ba ngan ym shet kylla ïa ka seng ne wad ïa ki para dkhot jong ka seng. Ba lada nga shet kylla ïa ka seng, ngan long lyngkhong shi lyngmat shi lyngba. Ba lada nga mih noh na ka jinglong dkhot jong ka seng, ngan ïaid katkum ka lynti da ba ngan pyntip sha ki nongïalam jong ka seng hi baroh kawei. Khublei shibun ïa ka EC kaba thymmai jong ka Nongpoh Circle, ngi thap kti ruh. Nichols Roy, uba leit pynbeit sha sorkar India ba ong ba kine ki jaitbynriew rit paid hangne ki pynïaid ïa ka District Council. Ka District Council ka dei ka jingai sngewbha jong ka sorkar ka ri India ïa ngi. Hynrei katei ka dulir kaba ngi ïasoi ka dei ka hok jong ngi kaba ngi hap ban buh ha ka jingkynmaw. Ngi hap ban buh ha ka jingbitar ba balei ïa ngi la pynlong nong India jubor. Ngi ïakren ïa kaei? Ngi ïakren ïa ka ILP, ngi ïakren pyrshah ïa ka CAA, ngi ïakren MMRSA, ngi ïakren ïa kata ki bynta kiba ïakhih ki paralok parasnam jong ngi haba dei ïa ka lad kamai kajih ba la khang lad lut. Ka sorkar India kam don hok ha ka jingshisha katkum ka jingdon ba kan tuklar ïa kita kiei kiei baroh. Ha ka por ba ngi weng ïa ka Article 370 jong ka Jammu Kashmir, namar ka Jammu Kashmir ruh ka long ki ïasoi ïa ka instrument of accession, ong ïa ka merger kumba leh ki longshuwa manshuwa jong ngi. Ha ka por ba ka pynduh ka sorkar India ïa ka Article ba 370, phi dei ban tip ba ka pynduh sa kawei pat ka Article. Kata ka dei ka 375A. Ka Article 375A ka dei ka kmie ka kpa, ka dei kaba heh tam palat ban ïa ka ILP. Kata ka Article ka ong ba ka Assembly jong ka Jammu Kashmir ka don ka bor ban rai mano ba dei u nong Jammu Kashmir, mano bym dei. Mano ba dei u citizen jong ka Jammu Kashmir, mano bym dei, wat la dei nong India ma kane. Haduh kata ka bor ka don, lada la pyntreikam ïa ka. Hynrei ngi pat ngi ïakren ïa ka ILP kaba shu ong tang ban regulate. Ngim ong ban weng sngewbha, ngi ong tang ban regulate ïa ka jingwan kyrthet kyrmen jong ngi. Ban ïada ïa ka nongkyrshan, ban ïada ïa ka ktien ka thylliej, bad ban ïada ïa ka la seng la dang la sut la shor ïa ka jingeh lyngba ki nongïalam kiba khraw jong ka jaitbynriew. Hangne i don lang i rangbah nongïalam jong ka HNYF ban ïoh ban tai shai ïa ka community jong ka HNYF naduh ki snem 99. Balei? Namar ka don kata. Namar kata ngam kwah ban kren shibun kiei kiei kaba ym lah long. Hynrei i tang kawei ka long, Haba phi wan ban ïasoh ha ka HNYF ka long ban tei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban ki khun samla kiba shemphang, ki ban kyrshan ïa kita ki lanot kiba thrang bor, ki ban kyrshan ïa kita ki paid ki pathaiñ jong ka Bri Hynñiewtrep ha ki kam kiba ïakynduh na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ki jingeh ha ka jingïaid lynti jong ki. Ki khun samla bad ma phi ki samla ka dei ka lawei jong ka jaitbynriew.